Ka Jingpule na kitab u Isaya. Kalenong gabahin riu po kadekot kabaningkong hadu ban riu. Toyeng tutensyan ko Jerusalem na balawan ka jingsyay jong pa. Bat kaburom utray kalaphalang halo jong pa. Na bahak mi ka jingdom kan satap ya kapertay. Bat ka jingdom yong yet ya kijad ban riu. Henry utray unwan pau halor jong pa. Bat ya kaburom jong u. NCOE halor jong pa. Bat kijad ban riu kin sayad da ka jingsyay jong pa. Bat kis iem ha ka jing pernai ka step perngap jong pa. Jok miet ila ki khmat baro saudong. Bat topeng baro kialum lembong. Bat kiawan syapha. Ki khun shenrang jong pa na jangai kin yawan. Bat ki khun kan thei jong pa enshura hakik sangti. Di pan i bat pan sapu man. Kadonu jong pa kan sakande bat kan kemen. Nabaya kaspa jong kaduriau en sathe lut syapha. Bat kaspa kijaj ben riu kan sawan syapha. Ki ot babun belai kindap semam apa. Ki ot lengrau kamedian bat epha. Belen ba nasyaba kin yawan. Kinwan ra ikak siar bat kadhub iwi. Bat kin penbena kajingero yaw Trai. Kaktien jong Trai. Kasambahnya puar. Baro kijaj ben riu hasla perthei kin demngon hakman jong me ko Trai. Ko blay to aya kabor bishar jong me house im. Bat how konus im ya ka hok jong me. Bat un bishar yaw pat jong me da ka hok. Bat ya ki baduk jong me da ka rai ba hok. Baro kijaj ben riu hasla perthei kindem ngon hakmat jong me ko Trai. Hai ki Sngi jong u kahok kan roi. Bat ka jingsuk bakrau hadu bau benai ungen. Un sensyar nadu kaduriau hadu kaduriau. Nadu kawa hadu bakut ka perthei. Baro kijaj ben riu hasla perthei kindem ngon hakmat jong me ko Trai. Kis iem katarshish bat jong ki deulenong. Kit ai ka ngu siem hau. Kis iem ka sheba bat seba. Kin wan ra jen ai sung ba hau. Hakmat jong u baro kis iem kin ngu ngon. Baro kijaj ben riu kin syakri ya u. Baro kijaj ben riu hasla perthei kindem ngon hakmat jong me ko Trai. Nabaon sa pelaj iki bakerdu haba kilen nyar. Ya ki baduk bat ki bom yo jingeram. Un sngau sen ki batalot bat ki bakerdu. Bat un pelaj ya ka jing im jeng ki bakerdu. Baro ki jaj ben riu hasla perthei kindem ngon hakmat jong me ko Trai. Ka Jingpule nakasithi Paulus bakho chaki Kristan ha Ephesus. Kalenong balai ka khot ka baar hadu balai san hadu ban riu. Ngatip scam mapi sngaw syapang ka kam syakri ya ka jingai ayu blay ya ka balapen kamti hanga na ka benta jong pi. Bakumno ya ka sandur bari lapen tip hanga da ka jing pen pau. Ya ka ba amsyam lapen tip ha ki briu jong ki wei pat ki pateng kumba menta lapen pau ya ka da umen siem bakhuj. Da umen siem haki apostol bakhuj. Jong u bat ikinong ithu lepa. Kata kamud bakumno ki gentil kilong kinong yo pateng lang. Ki dekhot ka ju kamen. Bat kinong yo benta ya ka jingkular how Christ Jisu da ka gospel. Kaktien jong Trai. Ka Jingpule na gospel bakot kat kum Matthews kalenong nga baar kadekot ka baningkong hadu bakanar. Hadian balakhaw Jisu ha kasnong Bethlehem hari Judea. Men balalong siem u Herod hakmi kirustat narimi ni kilawan sa Jerusalem bat kilay kali. Hangno don utayaw balakhaw siem jong giju. Nabangiliyo iyo klor jong u hamingi bat ngilawan ban maneyo u. Habaw siem Herod lois ngawi kata
ula pisah jingmut bat baro ka Jerusalem rengkat bat u. Bada ka balum langi kiling do rang ba bat kistat anjong upai ba. Ula tok kit naki hangno en kha yaw Grace. Kilay tho u hakashnong Bethlehem ha Judea. Nabala tho kumta daw nong itu lepa. Mapha ko Bethlehem hari Judea. Pamlong dalilay ka barit tam. Hapadenggi bakraw batri Juda. Naba napha en mi unong sansyar. Uban sansyar yaw pa Israel jonga. Kumtaw Herod ulakot jar-jar kirustat bat ulak kalibnya. Nakiya kapor bautaw klur ulapaw. Bat nangca ulapha ay kisya Bethlehem uang. Tokilet bat wat bania ayaw konlong. Bat enda pisyam yaw sa pentip lamyanga. Bangaru ngandub lek ban mane yaw. Enda kilas ngap yus im kilalek no lak lenti bat hakmi. Utaw klur ubalayo i hami ni. Ulaya ya khamat jengki hadu bounda sange halor kajaka hakabaw kulung udon. Haba kilo iyaw klur kila kemen hadu kata-kata da kajing kemen kabakraw. Bat haba kila rung hapo ying. Kila lap yaw kunlung bat iya kamaria ka kemi jong u. Bat kila demngon bat kila mani u. Nang ta kila loj yala kisong bat kila terwah u ya kicing ay subha kaksiar kajing ubi bat kamir. Balamahami ki ha kajing po sni ba lej pai shaw Herod. Kila lej no shalakari da kaway pat kalenti. Ka gospel jang utray.